Kashat sok mensim kaba shisien chisnem jong ka ilaka umnyut mar kalalong kaba shongshet bat kaba ipo iping hadu katta kaba la pinlong haka laipo tarik leber aja arpusaw malapun kutno haka laipo tarik leber aja arpusaw. Haka ni kasngis dang UCEM ka KHADC uba pinyat sing CM ulawan bansaki daladi ya ka ni kashat ringkat ka jingsenran ka MDC jong ka ni ka than ka Congress Mary Carpuri ringkat kinoyalam shnong kinoyalam ka ilaka bat kiwede. Haba ai jingkran na kalyang UCEM ulaong ban nadu usnem ka khandai spa sanpuar na penkhai ki district council lingbak 6 schedule ban aibor ki riulum khasi ban thau an ban yada yala ka khando ka shiam ban pinne pensa ki riti dostor bat hadu mentala la ban penskem hadu sanpu sautli ki ilaka ulaong baka basngosi kalong baki don ki kwan mentoy kis dang ban kta e ka ni ka articles na ka jingtmu ban slat no e ka jingsen shar ka district council. Halo, halo. Lah katakan memorandum kun ita ijing pani barit jangi nakasna jangi ke bangi dan kam kata kalau kan kini kiksing ke bangi tem ke bangi tem ke bangi penan kam menta kan kasan bat kabar na menta kini ke wiring ke bangi ring lat keling-keling kumne debat kabar kadai na menta ke tiar persawah lesnong bangin yo ban pertasnong kabalai pat na menta ka generator kabangi ngila ban yo ban pendekam ban lagi menta ke dindalkan kasnong Nasoban wanra kajing ai kublai ke bakarpang na kalyang jungi kum ka Khasi Hills Autonomous District Council kamtam na kalyang jonga kum CM kandai kasien ke beningkong banganyo banyo kejat hamni po umyo temar kasnong bat kadong ke ilaka ke belapananam hadu kata-kata Nasoban ai kublai kerpang ye ki khon ki hajar jonggani ka ilaka ngadu kilong keme kilong kepa ki samla kenthe batsinrang hadu kini ki hep ki berit kamtam ya kabangin yo kini kalat kum ka district council ban wan her ban ya shimenta bat ban sakhi ya kini ka shat sup mensim kabalong kawe na kalet nem le rukom jong ka ilaka umyu temar shisin shisnam ngangit skem pada kajing ya don lang kajungi kum ka district council kabalong ke kemi ban pet ya ke riti ke dostun ban penek pensa ya ke bolong shwa man shwa le hikai ngi nadu ke por kulong kuma na kaliang ngajungi ngasoba kani ke shat suk mensim kandai ka wei na ka shat niam shat hukum ya ke bau khasi khara khamtam ha kani ka ilaka umyu temar kebelah hikai de kilong shwa man shwa ai ba kai kanne bat kanang yaine ba kanang he na kawai kapor shakawai pak kapor barkum juru ka jingker khu ye ki khun ki hajar hakani ka ilaka nadu kasin shar khadar kan ya be guarantee hadu katre ka kata ka khai ka pateng badru karep karyang bat ki jingder kam ba pher bakum ki khun ki hajar ki jue shimenta ublei undadon rikat bat unda kerkhu kerdo kerpang ya kini ke ilaka nam taki khon ki hajar paro ashkwa ban shimenta ban penso ke ka khubor ke bangi wan ban lam na kaliang ka district council ki khon ki hajar hamne po ilaka kalong
Banadu senam khat kendai spa sanpuar hadien ba kene kari khasi ke bait juga jongi kabalong kawai na kari ke beret bat ke jingdan jong kita ki khasi ki balong ki reulon ki beret pat nadu tu ki senam la penlong yi ki nongelam ki ba kham menshwa bakin yo i jengai ya kaba kin dawa na ka sarkar nadu ke sarkar India nadu kaba kadangdan ya ka jingele banyo light loy naka jingsen sha jong sahab haus nem khat khandai spa saupunyo la persyang de kini kirangba kom reverend JJM Nicholsoy bekiwi kirangba ban ye i jengai ya ka jingdan kam ka jing yada ka bakerpang ya ka jat benreu jongi ka jing yada ka bakerpang ya ka riti ko dostur kamtam haka sinshar ka khadar ka bat khndo bat siap ka le nem le rukom ka aikor ka aijat bat kiwai bat ngislo ban penpau ka jing sungu bat buram ni kini kilong shwa ka jongi banadu senam khat khandai spa sanpuar ngela penkha ya ka district council lingba ka article arspa sofusau ar bat lingba ka nika article arspa sofusau ar ka bangi tip kom ka 6 schedule lani ka khnet ka bahnrio ha ka constitution jogri India la aingi ya ka bor bangin la ban thau an ban penne pensa ikiriti ki dastur ki jongi la ai boringi ki MDC bangin la ban penne pensa ya kita kiriti dastur ki jongi da ka bangin thau an dalade yalade kamkot tanggata la ai boru ingi lingba kanika article bangin la ban bishar lene kata ka judiciary power ka bangin dan dalade bakino kino ki jinga khon mukot duma hapdeng upara khasi on bishar dagaliang ke district council on tangkata ya ka bangilayo i kata ka legislation power lene kata ka bor bantawan baknang bangin penne pensa ikni ki practices ne ki riti dostur ki bolong shwa man shwa lahika yangi ngana so bakane ka de babiang ya ka bangan pentip hani ka por ban pen kemau ki khon ki hajar bahadu kini kisngi ki pamenta ngi dang dan ya ki nong sinshar apo ki et ki hima namar bakadang dan ke district council bat kum bakalong mentang haka jingpek jungi ka Khasi Hills Autonomous District Council ngi syam bat ngila ban pen scam bangi dan kumbasan pusau teli ki ilaka nadu ki CM-ship hadu ki sardarship hadu ki leadership bat ki wahadadar nomor takadau ngaso benong bakane kadi ka benta ka jungi kum ka district council ban penne pensa lingba kata ke ikhtiar ke bela ai hangi henai sosi banong ko ki nong song shnong ko ki khon ki hajar badang dan ki brio ki kaptu katne ki khwan mentoi ki bakwa tang na mentaban ki ora song yeladi shimat ki sedang ban kata ya kene ka artikel arspa saufusau ar kenang ba kene ka bor ka bangiyo ban penne pensa kriti dostur kan tranno bat kan slot no nakanika constitution nomor takadau ngaso benong ban kentu ya pi kom ki khon ki hajar nakaliang jungi kom ki MDC baro nakaliang jungi kom ka district council ni yaidan ringkat bat pi kom ki khon ki hajar ngindang yaidan ringkat bat pi hakano kanu kapor bat pi dan kam namta ka jungi ya ka bangin la bani trailang nakamta ka bit ka biang namta ban nang pen scam shushu habai de bat ka district council bat ka riti ka dastur ka jungi nomor takadau sehisian nga kentu ya pi bapin ya ailam ya ka kti kamon kti kediang ya ka district council lada ka district council ka dan kam namta jong pi bat hagani ka por nga soru ban penpau i ka jingkban ya ka ban kaliang jungi ngilayo e kalat banwan kumne ban sakhilang katlo ka jing isong shit bat katno kalong ka ba itnat ba ipu ipieng habai de bakani ka shat niam ka shat suk mensim hamne hapo ilaka umnyo tamar leadership nakaliang na jungi kumba iba bok ila ai kani ka memorandum lingkat ni sodar banakaliang jungi hoi ngam kular hangni ka por himre ke ka bahatam ke ka bangi ngikot bor ya ka bangin la banyarap banya trailang bat hi ka ilaka nginem ka ilaka
ya kabangin ya don ringkat nang ne shakmat haganono kapor ba pipikan kam bat nakal yang ngajongi lese shen yang sai kendo banang yo ban penbait iki babon ki kam jong kai laka bat kumjuru nam saban ya bait ka simshar khadar hapo ke ilaka bat ki wei ki kam sahi sian nga soban ai khublei kerpang ya phi baro khamtam kini ki noe shim menta ki samla kan thei bat shimrang hadu kini ki hap ki baret kibala banten itnat ipo ipieng ya kani ka shat niam hakani ka singi to ai ba kani ka singi kan long sha ka jingkar khu bat kumju kan long ru ka jing slotunat nakamta kibabon balang kibala banwan ban sakhi ya kani wada kimdei na kani ka ilaka be kibala bande na kiwi kiwi ki jaka ai ba kani ka le niam ka shat niam kan long ka bapu ba pieng bat badap ka jingkar khu baro